Ki bor pulit hapok kajinyalam jong uba pinhuns im SDPO ke Sora Civil Subdivision harengkat kidekot na ke NDRF, SDRF, SRT, FES bat kinong wan yaram haga step sao tarik ujeleo arajar arpusao kila poiwat ya ke sonam Raghuvanshi bat kipla ki bentar riat ki benan harut surong kasnong mau kema. Kani ka jing kenria ka kinhon sya kani ka jaka ka day ni ka jing yok ksai baka te ka kentay ka la bandon sya kani ka benta hadin baka jing wat haga sngi ka bala dep hariat arliang hajan ka ksait way saudong kamshim la penmi so AA ka jing wat ki pulit haga sngi ka bala dep ya ka sonam ka badang ja arngai hadu benta hariat arliang ka day ni ka jing lap ya ka met yap ukurim jongka uraja Raghuvanshi haga no pai sngi ka artarik ujelleo arajar arpusan kumman syukdo bakini kishikurim kila jar ngai na do ka arpulai tarik ujmbang arajara arpusan haga jingwan kai honeymoon jongki syakatain sora taga skuti ka bakila shemwai na kiting road katega skuti lalap na sora rim par ka jingwat ya ka sonam hagi benta ka snong maukma ka day na marba kini kisnong ki kamya jan bat ban poi sha maukma haban lat syakamon na ka snong sora rim balayo jingtep baka skuti ka sange shipor ha kitei ki benta kat kum u GPS tracker bala pendaj ha katei ka arshaka concentrate stretch छोड़ के आने Nilai relax tak pada baik. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya